Tubor ka Batesi TV. Lawan da shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra amangi hakerdob ying jongpi. Ka seng jong kinongnya thuk arshaka yakabala tip kerteng kum kada Ultimate Legendary Bikers Association hagini ki khendiat sngi kalami shakmat ban sam Jingïarap de ki Marbam shaki khendai potli ki Longïing ki Duna ka yok ka kot ki badon ha po ka jilli jong ka snong Mawlai yagini ki Marbam la senyang hi de ki khot jong ka seng ki bakenthop na ka Mawlai circle ka nongkwar unit bat ka mausiat khanam unit. Mui ke ko ban le ya baro kampun ki amala hab shujiat na ka bangila ma ba kom ka sen tu ba ni fit hi khai mangilu ko pan pau ki ba ka di ka chai nangi shiman amnan ko no Jingïarap ban ka ta ka yang finance de na sobrai ngo de members ki mi ka joni ki ba yang sam joni ki bala no shene na ya ya ratang ki we gumne Julu kita lagi apa pahari ka pot ba dan ki jushiman ki bla no lang yang ko play kita but utang ko pinya ke mau jingko ba sport jumpi ini ba kumpasang ini ko ban ai syaka ta society Jingïarap maklian antam betul betul kita ini kinya ro yo matai ka Jingïarap le dari report ta dari nampak tamu Ikaw tinagani